U Superintendent of Police ka East Khasi Hills u la pynbna paidbah ba yn ym shah ban ïaid trok ha ka 8, 9 bad 10 tarik Lber 2024, naduh ka por 6 baje mynstep haduh 11 baje mynmiet sha ka thaiñ Sohra bad thaiñ Mawphlang. Ha ka jingpynbna mynta ka sngi, u SP u la ong ba la hap ban shim ïa kane ka sienjam namar ba kan don ka tamasa Mawbynna ha Mawphlang naduh ka 7 haduh 9 tarik bad ka jingïaseng Synod ha Laitryngew ha ka 10 tarik. Ha kine ki sngi la khmih lynti ba kan don ka jingtuid jong ki kali ha ka thaiñ Upper Shillong bad ha ki bynta ka nongbah, kaba lah ban wanrah ïa ka jingjubor ka jingsahkut kali. Wat la kan don ka jingshah ïa ki trok, hynrei la kyrpad ba kin ïa shah na ka bynta kane.